uwei u khynnah hapoh skur. Une u khynnah u long khynnah uba jaituh bha haduh katta katta. Ka miss ka ai homework ïa u namar ka ai punishment namar ba u jaituh khreh kot. Ka ong, me, me dei ban draw 100 tylli ki masi. Une u khynnah u la pyrshang ban draw, da la poi ïing sa nalor bym tip ban draw, u la draw, u la pyndam shiphang shiphang. U la draw, u la draw. Kawei ka masi 3 kynta um dep. 100 tylli masi leh un bam por katno kynta. Mano ba nang draw na pdeng jong phi? Hangta u la shong, u la pyrkhat sah hangta. U la ong, ngan leh kumno lashai, ngan ym leit skur. U la tieng te namar lada yn leit ka miss ka lah ban ngem lypa ban sa set skur ruh ïa u bad pynïeng ben. U la pyrshang, pyrshang ban draw biang. Um wan u draw tang ïa ka reng ruh, 2 kynta um nang. Ban draw bad kdong bad kjat lei katno kynta shuh. Hynrei katba u dang pyrkhat hangta u lap kawei ka buit, u ong, ka la biang. U draw tang kumta ba u lap ïa kata ka buit bad u leit sha skur. Ynda u la leit pyni, ynda u la leit sha skur mynstep, ka miss ka ong, me la dep ïa ka jingdraw ba nga phah? Hooid miss, jubab. Wanrah hangne, ka da byrngem kein namar ba jaituh. Ynda la peit ïa kata ka jingdraw ka peit, ym don ei ei, don tang iwei i masi ba ka sem kaba heh. Ong ka miss, shano pat ka masi jong me? Kato pat miss ka don habar. Shano sa 99 tylli pat ba nga phah? Miss, ka masi 99 tylli ka khlem ïa mih, te ka shong ha sem ka mih tang kawei te u ong. U lah uta u khynnah. Ka mih tang kawei te u ong. Haba 99 ka don ha sem te. U lait la ka ïa.